Ka Kong Donakor Hynñiewta, dkhot ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Protection Rights, MSPCR, ka la ïam rangbah ha rynsan haba ai jingkren halor ka jingshah pynïap u heprit kyrshan bor Kharmudai 7 snem ka rta. Ka Kong Hynñiewta haba wan ban ïashim bynta ha ka jingïalang Thang Mamiti halor ka jingshah pynïap dusmon u heprit kyrshan bor Kharmudai, kaba la pynlong da ka Dorbar Shnong Nongrah. Ka la ong ba kum ka longkmie ka pang mynsiem ban ïohi ïa kum kane ka jingjia haba u khynnah ba dang rit ka rta u bym shym la tip ïa kaei kaei u la shah pynrhat jubor ka jingim jong u. Jingphuh sngewsih dur khmat jong i, ka jingpynkmen jong i ha ka ïing sem jong i shu kut noh. Nga trai bun na phi baroh ki bun bym da tip eh ïa kane ka Meghalaya State Commission Protection of Child Rights. Hynrei ngi trai ryngkat lang bad ka Child Welfare Committee, baroh ki reports ruh ki wan sha ngi, bad ngi ruh ngi ïoh ruh ïa ki jingtip jong ki, ki jingjia baroh. Te khamtam mynta ka sngi nga kwah ban kyrshan ha kane ka shnong jong phi baroh. Khamtam nga ai khublei ïa kine ki rangbah shnong, kine ki nongtrei, bad ki rangbah dong, bad secretary shnong jong kane ka Nongrah. Khamtam ba ki la pynlong ïa kane ka candle light. Mo ba ngi ïa thang ba mynta na bynta ine i khynnah. Haduh mynta ruh nga peit ïa ka dur khmat jong i ruh ka pang ka mynsiem. Nga ruh nga dei ka kmie, ki bun ma phi kiba long kmie ruh. Ban shu duh kane ka mih. Kumno, kum ine i khynnah in shu shah dkhat noh ka jingim. Kam ïohi bha ïa ka jingim jong i, ban ïohi i ban im kum kiwei ki khynnah. Nga kham mut ban wan jingshisha kumba i secretary i phah wan ïa nga ban wan kyrshan, nga kham, nga kham mut ban i phah ïa nga ban kren. Nga wan hangne ban kyrshan, ban pynsngewlem ïa ki bahaïing hasem jong i. To U Blei un shong ai ka jingsuk ïa i. Ba in don ryngkat lang bad U Blei, lehse ka dei ka jaka kaba biang eh ïa i. Te ma, ngi baroh ngi long briew, ngi hok leh, ngi don ka jingsngew, khamtam ba ngi long kmie. Ba kan shu kut eh, ka jingim ka nang pang sah ba ngan peit i, ba shu mih kane ka khubor ha ka media ruh. Nga kham peit, nga kham kwah peit, nga shu ïohsngew, nga la sngewsih mynsiem, bad nga la pang ka dohnud, nga la peit ka dohnud jong nga, bad ong i khynnah ba dang 12 snem ban shu duh eh. Ban ïa shu kut eh. Hynrei kum ka commission nga kwah ïa kyrpad ïa phi baroh. Lehse ki don ki pat kiwei ki jingjia ïa ki khynnah ba mih shakhmat. Lehse ïoh phi ong ba ki pulit kim leh ei. Hynrei ki pulit ki leh bha ïa ka duty jong ki. Bad ngi ruh da phi sngew ba ka don ka jingeh ha phi, khamtam ïa ki khynnah, khyllung khynnah, phi lah ban wan sha ka commission. Da phim kwah ban pyntip kyrteng lei lei, nga la dep ong hi ruh ha kato ka program ba ngi la host ha katei ka Doordarshan, ba ki bun kiei kiei kiba jingjia ïa ki khynnah, da kim kwah ban pyntip ki kmie ki kpa ne ki bahaïing hasem ne ba jia ha ka skul ne haei haei ruh ki jingjia, phi lah ban wan pyntip anonymously sha ka State Commission, bad ngi ruh ngi kloi ban ïarap ïa phi. Ngi ai jingkyrshan katba lah ïa phi. Wat ju duh jingkyrmen, to don ryngkat lang bad ngi, ngin ïatrei ryngkat lang bad phi. Khamtam ka shnong ruh ka dei kawei kaba ïarap bha ïa phi. Lehse phim lah ban shaniah ïa ki bahaïing hasem, ka shnong ka kloi. Lehse phim kwah ban pyntip ïano ïano ha shnong ruh, wan sha ngi ka commission, ka don ruh ka Child Welfare Committee ruh kaba kloi ban ïarap, ban phah, ban pyntbit ïa ki khynnah, ban leit counselling, ki ai lad ruh ïa ki khynnah ruh ban pynpule, ba kin pyndep ïa ki jingpule ne lehse ki khynnah ruh ki don ngi ruh ki jingeh jong ki ba kin kwah. Wan sha ka commission, ngi kloi ban ïarap ïa phi. Da phi sngew kaei kaei ka program na ka liang jong ka commission ba phi kwah ban pynïaid ha ka shnong ba phi lah ban khot ïa ngi kum ka commission, ngi kloi ban ïarap, ngi kloi ban ai ka kti kamon bad ka kti kadiang ïa phi baroh.